mentangi don hang nebat ki nong elam ki dukot jong FKKGP Rambrai Circle mah hakaba nakaliang jong ki da kajing snyokia ya i paradok prasnam jong i mo i hybrid iba pun hun yopniau hadin ba kilayo ya kubur ba kilayo i ka kajing tip ba mentala poi po Nigrim Hospital pan hak sumari i hadin ba lami no na noston na jaka sumar kasi namar bala si benai steng mentah di la pak sumar hantai po noston hadin ba kedai ke jingji sabat lat hantai po snomau ko pet ke ni stenat sibun ba ini ki samlarang ba jong ka jat berdiri jongi kila don ya kene ka mensim ban sngaulem nam taki produk di prasnam ke jongi tingi kwa ba lesi nakaliang jong i samlarang ba ikwa ban ai message ya ki wei pat ki prasamlah jong ka jat berdiri ta kublai sibun ba pias lengdo lengba ka jongpi nakaliang jongi kom kinong elam ni layu i yaitu i hybrid ibala jia ketika jingjia ba tarang i perkat ni pusan ka mensim ka jongi kamsya te nakaliang ka jongi kom kinong elam kamper lagi dei na kano ka dong ka than rei ni ken ba kum ki paradok prasnam da ka mensim ka jing sokhya mentagasni ni wan bat da ka jing so kuman ong bangi jau umat banyu i ya ikemi jong ina ikunlung ba idei ilong kemi iba dei na kaying gasam kabam da yo da kot ban wan bu kat hang ne po Nigrim te ka jing kentu lem ka jonga kum samla nong elam ba ya kiwei ki para samla jong gajaj benriu klem da ken na kino gisang na kino gisnong ki tau na kano ka dong ka than rei bang idei ban penilem kanuksa tababha bangin kersan kum ki paradok prasnam baknang ban yo mensim hadu ba ine i hybrid in yo ya ka jingkot tang na ite jingmong nila ban ong ndai kakti itu kikti pada iladu namla ban yo syu ikikti bar ka jing tentu ka jonga kumwe neki sama nong elam ba khamtam ya kana katanat MECL ba kadai ban sim cingkit kli ya ina i hybrid namar ba lara maki kisu ino kinsu yarap tang hakapor ba sitom ba jenjar kumne kam don jingmut namar ba ese kat hadu sirta ka jing im ka jong i imla syu ban trai ban ta bat ban le kino kikam kublai sibun ya kajing longkloi ke jongpi stenat sibun ngisno yo mensim mo lese kene kalong kajing kentu lese kalong kajing hikai lese kalong kanuksa saki wei pat ki samla mo lada hidei nakano ka dong ka than ru rei hidei hi ki pat kasi bayar bat ngidon ngidei kita ki produk ki prasnam pat kata kajing yarap kajing snok ti jongi ban yarap nam ta ki produk prasnam kadai ka wei kadak kum kata kadak jong kajing it bat kajing ya teli kaba nginang he nang san hakata ka hakani ka kam nang ba kata ka jat benriu jongi kanang san bat kanang roi kat nang mi kisngi bat nginang la ban te song su ya kata kajing ya dei kajing ya jan jongi kum ki dukot jong ka jat benriu bat kham tam li ya ini hybrid mo iba ya kendu ya kum kani kajing jia kajing im ka jong i te kendiat kum ka update ka banga nakaliang jonga namar banga la yo ban ya kendu bat ban ya keren bat ki bahayeng nakaliang jong ki kila ya thu ba nakaliang jong ka hospital kila mut ban sumar menta ni bat nakaliang jong ka hospital ki namar ba PUI mo tu ikti ba tu sa tangkas ing nang ne te nakaliang jong ki doktor kila ong ba lada don sa tu kas ing kan sayo infection hadin habun lese kan wan ra jing ma jing mun sau hadin mo namta itu ka namta ka lawai jong itu hybrid te nakaliang jong ki ong ba ki haban weng no itu kas ing bat menta ki dang sedang ban yat ya kan ka kam te ngi subu ya kajing duai haswa ba ini hybrid in rung sepo ka jaka sumar sepo kamraput ba ublai belong bakrau ublai belong nong penkia un ai kata kajing start kajing sempang haki doktor ki bapet ki basumar i ba lengba kata ka ti jong ki doktor komba ublai ba jong ki doktor ukta ya ini kunlung bat kanlong kajing penkia bat kanlong ka kamba ka jong u na bentai ini hybrid tingi bu tang kajing doai kerpang nam ta ini hybrid ba inyo no ya kajing kot jing khia ka kham koloi te kublai sibun yepi ki produk ki prasnam lese nang ni sakmat
let's say kin sadon napdeng jongpi ki ban sadang yawan la ne bapin yawa singolem nam ta ini hybrid ki bapun hun yo pniau te bapin yawan te pila ban wan hang ne po negrim hospital idoni kini jong ini hybrid idoni kimi kpa te pila ban na ngan sabuk phone number po description pila ban phone ha kini ki number ki bahapo jong kini ki bahaying jong i hybrid i bapun hun blai sibun